Ka jing nang ya jongapor bat ka jingkela jonggor kom im gibreu la kedai hagi shenong nong kendong ni ki shenong sor omla ban len bagar kom trekam bat gir kom im ukhun khasiru kala nang kela na ka jingwan jongajok ka bathamai gibreu kila sedang ban wat ya kom trekam ka basuk bat ka bapen keloi ya ka jing trekam kentup na du ka riam ka bej bat kom tre kom khta kumjuro ka bam gadi hagi jingya lenti jong shenong mautunum haribhoi district ban kenjo syaka sis pa snem ka jinglong shenong ka bapura ka dorbar shenong rengkat ka ba ketika shenong kila sedang ban penlong ya ki jing pensa jingken mau ha ka bakin rakhe ya ka centenary jubilee jong shenong nalor ki we ki jing penile kai sa ken mau dak ba penlong ya ki jing ka baper ki balawan ra kum ka jing pen ken mau ya ka rukom im bat ka rukom trei rukom khta jong men barem menta ka sngi ka dorbar shenong mautunum kala penlong ya ka jing ka lane ka ya thong pen khoj khaw dak ba pendon kam dagitiar men barem hak ba pen khoj khaw kini gitiar ki baju pendon kam dak nong ribhoi hak ban pen khoj khaw hadin bala dep dung kini ki bala jutip hak kitin bhoi kum ka pedung ka chalani bat uchang namar ka jingwan ra ya ka jing pen khoj khaw hak rukom ka jing ka balai sim benta dak long kemi ketika senong keladon ka jing ya song shet bat ka jing yar khi namar labu yaki kendon mano bakham stat mano bakham tebet bat mano badangla banle hakar kom pen khoi khaw dak ba pendon kam negiti tiar umen barem ha ka balala ban sakhi bagi long kemi ketika senong ki dangla ban pendon kam ya ka pedung ya ka chalani bat ya uchang henrei don ru ki long kemi ki ba omla banle kumta ka badang he ka jing ya song shet ketika jing sim benta jong rang ba senong ba bat hok nong mali nang tau secretary senong dr kamailang nong mali rengkat kiwe namar ka jing bom nang jongki ban pen khoj khaw lane ka baki ong ha khtin bhoi ban pe khaw namar ha ba pe khaw ka don dagar kom ban ban ya ka chalani bat ka pedung ban ha ba kenting ki banang u khaw u balong ban setja unshong laga jong bat u bom long pat unshong laga jong bat labu laga jong ka sang khaw uneu bom long ban bam ki breu umdeu bosneu henry wala ban panon kam ha ki wei pat ki benta utei bom long ban setja udeu bala khot ha khtin bhoi kumu khau kansu bat u khau persen Kan jumi di balas kriat bagi pemunjuk di Cairo ia kebanle dengan kam. Kali kam jauh di long kemi di kesang, bat minit ba kali dengan pesang demi ban ai dengan competition dan kemusim ke ban nang kisah perang dalam penek besar dengan kom trade pungta kepala bu lah siang dari nong mensua